Kani kedai bati CTV, bat pidang pet yaki kubur baman kasni belawan Rashapi daga BDW International School Shillong, day boarding and daycare. Admissions open. Ringkat bat ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong. Tangan ang di officer yang siyang jengay ngi dang perkat ang balasya. Isar dang ang emsar pi ang wat sya ibat kemai. Siyang tangi baring ni siyang jengay kumne. Tengah menela tit marshi pun. Isna ilam king kisi along hel along no priya perkat lang ng yayak tangi kumne te. Hakini ki khendet sngi balala. Haki binta jong ka pulis bazar bat mat pran Shillong. Nalor ka jing pahara ki pulet kilabun kamru hakabalet banbe yakinong khayi. Ki basyong de jing de harut surang bad hamadan namar kini ki bere ru bapli badawa ka kpo imat kimdon sho ya jing teng ya utau knyang jing pang covid-19 dang hakalai terek matau nailar arajar arpho nakalyang jong ki bor penya district jong ka East Khasi Hills rengkat ki bor pulen kila persang banbe ya kinong de madan ki basyong de jing de hagi than mat pran henry kat ba nakalyang jong kini kinong de madan pat kila yeng pen e ben bad kim tere satya ban phet nakani ka jaka daga bapan inia ro badawa ban weng shua ye ki jai ban reu harijan ki basyong basa hatem yo molong Shillong bat ban ai bujli ye ki dakani ka jaka ban syong dijing de hapo harijan koloni Hakani ke juk kasngi nakalyang ka wai ni ki seng balang ka bakersan bha ya ki nong khayi harut surok bat madan ya ka balatep kum kathma urangli juki hapo ka jelam jong ka kong Angela rangan rengkat ki dikhot jong ka Meghalaya and Greater Shillong Progressive Hawkers and Street Vendors Association ha ka je kendo ya ki nong pathai kubor ha phalau jong ka State Central Library Shillong kila penpau bakim pediang bakidan tang lais pa ngot kinong de jing de harut surok kat kum kitu ki bala penrong kerteng ha ka Shillong Municipal Board namar ka sarkar ha ka jing shisha galadai ban lom jing khen tikna ya ka jing dan kum gini ki breu ki basong de jing de ha kaleng kanong ba Shillong kani ke kanhon kala kanno ru bakitu ki baladap penrong kerteng bat ka Shillong Municipal Board ki babon ru naki kimdai satya kita kinong de jing de harut surok bat hakimadan bat ka waipat kaba kani ka kanhon kala kanno kalong ba ka sarkar Meghalaya ka khlem pentrekam ya ka an jong ka sarkar pedeng ka bayadai bat ka bha kamiat jong kinong de jing de harut surok bat hamadan te ka balong ma ba ngilay I bat ngila batai shai ro nakapor na bdo bas dang kani ka lockdown ngila ai ki kot ki slash ki sarkar ngila ya persyang ban ya merjing bot bat ki rai ngamtip hakan ka rukom ki ya trekam ngi ngi expect ya ki bakin khot ngi bakin ya ayu bangin yo batai shai shisha ya kita ki jing jenjar ki rukin sothu ya ngi rai menen ngi pet takakot khobor ba kila pan I hana ba kita ki hokar barok kawai ka sor Shillong ki don tang lais pangut kat kani ka sor Shillong ki ong don tang lais pangut kita ki de ki ba la register ha eru ngiptep namar nadu msangi ong pentrekam ya ka anjo ka central but pintip shai le kata ka institute survey ru haja ka baki shomagi ba pintip shai no ba dei janwin hokar uno bam deira namara kitu ki list jongki ngatharai kitu ki lais pangut bakin da pej bha bakin da wat benia ki babun na ki kim nam deir ki janwin hokar namar balai baki shukhot po office khlam da survey khlam da tip mano ba dei nong di manan bat mano bam dei I form kat bamon katu kadai ka jing pen ya pra yangi ki ba bat ngi ki balare ki balare shong borok skata ngile na do mensang yong pentrekam ya ka anjo ka central halo ki nong di madan le ka institute survey phintip ha uno badai bat uno bam dei bat ka euro mo bagi la batai shai ro ki badai ban ki phin ai ka euro ki nong di madan ba marjan bat ka yo umdei ban jangai na ka yo ki nong pidi ro ki dei ban marjan bat ka pidi ka euro ka dei ban marjan bat ka yo umdei ban ong bakin shu bu kat bamon kin shu pha kat bamon
bad haka central egg la batai shai ba naka sispa person 20% ki de bende ki nong dia madan haka tu ka town vending committee namar ngi so thu ya ka jing bar bad miet bad step house slap haka sngi haka ler hang tu be ngi bad ngi thu ki no ki badai bad ki no ki bomde ba ya ka jing le ka state kum ni tangi tengim pediang ni pediang dan lei ru am namar kita le am nom nor ngi haban hiar be kat ba himpat pentrai kam ya ka an halor jong ki nong dia madan wan rai ka central egg dapat bakhin pat wan rai kata ngin hap mi bek na yen sabar ban kamai jak po ngim don lat da ka we ngin pediang kum no ken ba namar baleng tip sai ye kitu ki bala ajiar kini ki government ro em kin yo kitu ki lais pa ngot ki ba hapo jong ka tu ka town vending committee jong ka state ka ba ngi persya na do mensya ka tu ka rekom sam form ro namar itu ki rekom sam form em ngi sedang persang man keli ki parlok ki parajor ki balik sim form ro na babun maki dan baterai misteri dan basa janong dan baterai da ki we ki kam ki bamju di manan menor tengingin le syai kata ka central egg le ka batai syai ba ka de bandan ta ka holding capacity kat no bala ban syong bat kat no bamla ban syong tengin pediang kum no ya kata ngim pediang kita kalau batai syai gitu lais pa ki ong ki dan kita ki lais pa ngot ba na pedang jang lais pa ngot ba pinda yet benia em ngatra na babun ki kim dai ki hokar na mangi rungi la syam ha por ba ki le sim form ngi persang yang hakmat municipal office ngapha kai ki parlok jongar ki le sim form ki ong ngi rungi yo form kim dai nong di madan ki ong re ngi kwa form bangin ngi kwa ban syong di madan central eka batai syai ka baning kong ki dai bandan ta ka holding capacity ba kat no bala ban syong ba kat no bamla ban syong ki batai syai ta ki heritage market ba mdei ban jangai ki nong di madan na kita ki yo ki ba marjan pb kamut ki de ban ai marjan ba katu ki marjan yo kamut ban ai ya katu mdei ba na yo kin asha pulo ne kin asha laimer ne she ro bat ka batai syai ro ba haka town vending committee ro na ka shis pa person south pa person ki de bandan ki nong di madan haka tu ka committee kenang ba in ya mir simbot bangin ya batai lem bangin ya trekam lem bakan suk ro ya ki ro na mangi itu ba bat ngi tip ha ya ka jing jong ki nong di madan bat miet bat sngi hang tu be ngi dan bat ki kani ka jing persang ma ka balong kelut mensim ka ba long kum ki responsible citizens ma kini ki hawkers kila persang ban engage bat kasakar na do ar hajar kan re ki dor khas na anyau sho ka no tli la poi ha ki office ki sarkar ki la kala ki la wan phang the way urban affairs minister nila ya kendo kumbalai ngot ki urban affairs minister ki principal secretary repair ki beri urban la kaliang kata man bakaliang chief secretary la kaliang kat nusin man bakaliang ni ai kini ki dorkas ki babatai syai ba kat 4 don kata ka central act kim num la bande ye ni namal ba pindah pet ya ka Meghalaya act baki wan lam kumbak kandai benai hadin bakal adon ka central act kalong bean baki wan lam kata ka an hadin balai ki wan lam kata ka an nama ki kwa ban pinmi ki kendon ki ba pentrat bor ka central act ki kwa ban nyan ben bet kini ki nong di madan kim kwa ban pet ban ya dai ki hok tong ki bat ban promote ru ya kata ka jing kayo ka kot ka jong ki namal ba kamdai tang ka regulation kani ka an kadai ka promotion of livelihood and regulation ka regulation nile la batai syai ba lada hidon ka tvc ka ba long don bentalang ki hoko kalong representative kan biang baik namar hang tu kila ayo banyatainya lada pi suggest kita ki jaka hai bakin syong kinda don ka ki hoko ha tu ka committee la ayo amanatai baka biang nakam biang iba preston iba syong hang tai ha sekretariat iba 4 ju syong madan intip mai ne intip kini ki nong syong madan hai baka ya yo ba hai baka biang sakawairu kata ka institute survey amdai ban ong one office one sim form kombai ong isin mana ru te bala man rung tu le sim form kimdan kaman prinsisa ro ba fidai hokka ndai finda le ka survey ba ya na kowe ka jaka da pitch cha kelilang iki bai hato ini kong badi wai dong ila song kat no snam hang ni hato idon lat na em da kowe ka lat ban kamai ngintip sisa ba ide sisa I balong genuine iba day ban sya ya da kaan day nam day handai kim persang ban implement ya kene kaan handai ka balong hamakor ka long ba ki pendan kam pada ya ka kerteng ki hoka ban lum ka pisah na ka central government kan no show kala attack central government ka pisah
Hatura kisnai ke parking lot dah kepisah kawan hak kerteng jong kinong de madan. Mentar kan buan kepisah ke barang up na central government ban wan hak kerteng jeki hawkers. Kini kin kurbet. Hendra yeki hawker bakin penbiang penbit yeki kim le ai. Kabas ngusi ro kalong ba hakani ka kenti jong kenika klam. Ngila ayasanya iba preston tensong haru kata-kata ngila aylik kendu i kanu sensyu. Ban ngila ong sya ye bangi tingi bu bet ka jingkerman ba ka jing sanya hapi iru ila ales ngut hu bhai kata kaan ndrei menta pare dak Hong Kong to announce ba lais pa ngut ki taki hoka kin ai jaka ban sham mano kita ki lais pa ngut nei fi ata kalis nga challenge balada hi sei gitu kalis ki hoka hi kin la ban kadau ba bon nang to kin de ki ghost names lane ki bom dei hak ban yo ya kata ka bha jong ki nong de madan tilada ikran gum taru ba kita kelas pak ngut ki bala register ngingim itu ikti TVC ki ba shna menta nama ki dong bean kim shna kat kum ka an lada phi nang ni sungu hal interview ki nong ya ki to ki ba sha jit ban dan hanta TVC bon ki kin ong wat ka meeting room jukhan kamdan jingot kane te hakani ka kenti jong ka khlam jing sisa kalau ada bendan kata kajing sengog lem yikito ki ba jenjar tam ki ba persang ban kamai jakpo ki khlam wan khrang na ka sarkar ka ong bakan ah news pa haru menta kata ka news pa laisin mo ka news pa ka bakat sa arhaja sispa kampat poi sa account jo kini ki kitip bakat sarkar kamum la ban kersan bat kim khrang ro kim kwa ro ya ka sarkar bakan su ai sa ka pisah syaki ki kwa ban kamai jakpo kamai ya kahak handrai kini ki persang bet ban nyan ben jaka bakin sim kani ka benta menta ba khamlong jai ka perthai bamda mo kulma ka ya ka jeng ki kali kini kitai sim kani ka por implement central act le ka survey penbet ya kata kerkom iform identify kita ki vending and no vending zones identify ki natural markets Kenya kata ka holding capacity jaka kin le kita ki ibara Hong Kong ujo si ujo tu ofsar Hongkong kumway ujo si ujo tu nang mikmat u set kalai kini kani ka bangi mala padang bar ka penpau artli ki kawai baki bits nyang hado kata baki champang ki mala asmu tho ya takaan kim smong tho ya wai ru kandon takaan lane ki smong tho Hendrai kadon ka shalendet bat kadon bet ka jingkwa ban pen iya kabor lada ki de ki nong mek mat ne ki bureaucrats it is just bureaucratic arrogance that they do not want to implement the central act and this message should go clearly to those bureaucrats that you are playing with people's lives you are sitting there and getting payment from all of us your pay comes from all of us paying taxes and yet you grudge them their rightful place to earn an honest living. And you are doing this at a time of a pandemic, when actually if you have any brains at all, you should have been using it to try and think of how you can mitigate so that there is no hunger, that there will not be potential riots from people who do not have anything to lose. You keep pushing people to the brink and to the corner. You are waiting for an uprising. So it's time that the government and the bureaucrats sit and put away their arrogance and their pride and actually study each and every clause of the Central Act and understand what it will do for the promotion and regulation of hawking and stop playing games. And whether they say that only 300 will be allowed now, they can say whatever they want. But the genuine hawkers will be stepping out and earning their living. There's no question about that.